Sa sisian pat nga ai U Blei ya baro. Kiba ngap bat kiba yok sngo. Ayu Ka Ktien ka jong U Blei ka don ban kren ni bajon nga step. Bada ka bakum ka por. Nginya pai bat ban ngap Ka Ktien ka jong U Blei. Ka bangila pensyong nong rim. Naga gospel ka jong Mathaios lenong basan. Ka dekot ka balai. Ki Kintien kiba ongkum ni. Suk kiba duk ha ka mynsiem. Na ba jong ki long kahima kibeneng. Kani ka long ka gospel ka bele tu ya ka jing sedang ka jong utrai ban ai ya ka jing hikai ka ba syong sbai. Ha ka ba ki briu kin sngo tu. Ka e ka ta ka jing suk ka ba U Jisu u kwa ban pen sngo tu ha pedeng jong pi ba da pedeng jong a. Kani ka long ru ka ta ka jing tu kana halor jong ulom ka ba ki ong sermon on the mount. Kani ka jing suk ka ba utrai Ukren. Kadon hapo jong ka haduk kendai teli. Kibeng yu i ya ka bala record aga gospel ka jong Mathaios sananong ka dekot ka balai bat ter. Kei ka ba utrai u yu i arjar snem palat mensyua. Bat kei ka ba u yu i menta nga muddur. Kam long kum juk liak si. Kalak ban kam tam menta. Hai bangi pet ya ki briu tang bangi syupet para banget ya ka jinglong ka jongki ya ka smiling face ka jongki ngimla ban ong ya ki bagi suklut habrok kiliang jong ka jingim. Tang namar bagi don ya ka yeng ka sem ya ka kali ka beremdor ngimla ban ong ya ka jinglong suk ha ka jingim ka jongki. Utrai Ukran ya ka jing suk yoknes kat saw ar penyo. Ya ka jing suk nga e no api. Ya ka jing suk ka jonga nga ai hapi ong kumba kita ka pertei ka ai ndre nga ai manga hapi ong U Jisu. Ya ka jing suk para benget kadai ka bangi yok bat ngi syam tang no blei bat na ka pertei ha bangi persyang ban wat jing suk ka ka pertei kam ai jing suk wat ha pedeng ki bangi la yok ya ki ha ka jing im ka jong i kum ki briu. Jisu ba Ukran ya ka ni umut ya ka bajeliu ka badana po jongka. Para benget bei jonga habang ngalapen kre ya ka benta bat ya ka kubor bat ngalap duai U Blei ke e ka U Blei in ben syai hapo jonga khnang bangala ban illustrate ngala ban pen sngo tho ya ka bon ke e ka benta ka U Jisu kren suk ki baduk ha ka mynsiem. Ngala jukeli para benget mana ka wei ka por. Balai U Jisu ong suk ki baduk. Dan ki bajubab ki ong suk ki badukin. Kasilong tangkat ta. Kajing shisha kalong para benget. Bo Jisu klem kren. Ya kajing suk jang gado. Na marba ladang iduk. Ha kajing long jang gado. Ngin jenjar para benget. Nginum suk. Bat ngambat juyu i. Bau briu. U baduk. Ha nika pertei. Bat lada pin kelina u. Pin ong pi suk ba. Pi suk kong unong ehem. Pi ba. Pi bakra. Ngam suk. Ha nika mynsiem. Tang kajing jenjar sudah. Bagi umat ki baktang. Kajing suk de shisha. Bau Jisu kren. Kamday kajing suk jang gado. Para benget bayi jonga. Pin keli. Ya ki briu ki babon. Kinam sngo tho bat ban syampang. Syapang ani ka jing suk ka bau Jisu kren. Na marhaba habang iduk hang ani ka jing long jong gadok ngin hab ban let ban pan keliang ni ki briu. Ai kau sebak kendiat. Ai kot se bangan let. Ya tho. Ai pisah se kong na marbang hab ban siu. Ya ka bai ayu ari ayu ka bang dan kam ha ka jing em. Bat ka umat aga jing em jong ubriu bat ka briu na mar ka jing duk ka baban kan penlong yaki bakin num suk haga jing em. I em haga pertei. Haga baki babon kirius pa. Arajar snem palat mensyua kirius pa bat haduk ketika kelip mat ka bamenta ki babon ngidang rius pa haga mynsiem para benget. Sengap ba kan syai. Ya ka eka U Blei dan ban kren bat ban pen sngo tho ning bajing ni kapor. Ha persya jong ka jing rius pa. Kadon ka jing duk. Bat ha persya jong ka jing duk. Kadon ka jing rius pa.
Ki brio hakini ki sngi bat ki por ki bamenta wat ngi syakri U Blei ngi mani U Blei man ke sngi ke bangi persang ban it ya ke ban le ya ke man ke jong U Blei ndrei ki brio haki bakum ki sngi bat ki por ki bamenta ngi riu spa ha ke mynsiem ke kita ke jing riu spa mynsiem ngi riu spa ha ke jing long lorni ngi riu spa ha ke jing long arsap Ngirius pa aga jinglong bishni. Ngirius pa aga jinglong gabangi bishar ye kiwei pat klem de pet yelode. Ngi bishar bau niu badi katai kabadi uniu bauria katai kabauria bat ngi klep bon sen bayelade ngi gimlat naga jing syak bishar aga wei geski. Barbu Jisu kran yang ga bentah para baget. Sok ki badok aga mynsiem. Kadayang ni. Baru Jisu aga bakum gadi kapor ladangi bishar ladangi rius pa aga jing long lorni wong dok ladangi rius pa aga jing bishar bri wong dok ladangi rius pa aga jing long arsap wong dok ngine pet iki lightly ki bentah ki bapen baum krun yaga jing jongi ke bentah ke banding kong ke bau Jisu kwa banduk Lalangi kelihat naga Bible ngin pet naga kitab. Genesis saulan nong garkat baningkong hadu basipo. Ngiyu ya ketu ke kana ke balaya ketu syapang ukan badu Abel. Kini ki im hakata ke jingim kaba U Blei ukurku ya ki barok sipara. Henroi haga wei gesgi para benget. Ke jingyat lenti jong ke jingim jong ki. Haga jingya petong kat begedang im maslah jang diga protei. U Abel ulong u brio u beri ya ke jingri. Badukan pat ulong unong rap ya ke kendo ya tu ke Bible. Haga kelip mat ka bagi ban ai ya ke jingu ka bahatam show Blei u Abel u ai ya u jingri u baningkong ya ke balaka. Baru ai ya besnatam. Barukan uai U Blei. Kelak balong bamapi bat mangarung i ai U Blei. Ndrengi ai ya kabam batam ya kabau Blei. Mynsiem sngewbha barabau Blei U bless yo Abel. Kajing bishni kawan wat sipararu. Kani kabam krun hagi gesngi bat kipor ki bambentah para banget bayi jonga. Namar sipara kani ka jinglong ka babam krun haga doknot baga mynsiem ya kabau Jisu wong dok kani ka jing bishni. Baraka bakum kani ka step ka bau Blei ukwa yang i bandok ningkong kani ka jinglong bishni ka bangin pendok ban pendam no na ka mynsiem jongi badi ka bau Blei ukot yang i ka hok ka jong u bandok no ka i ka bajaling baga jing bishni ukan upenyap ilaw jong para u Abel Bon namar ka jing bishni ngi penyap igi para banget ngi penrap igi para mynsiem ngi penyap igi para marjan ngi penyap igi bahaya ngasem ke jongi da ka sintor ka bagi kran namar ka jing bishni ka jongi ka bagi bishni ki ngi klet bau Blei udon ya ka plan ban bless ban kerku ya ka jing em ka jongi ngi yo i menta bau Blei kerku ya kita bat ngi bishni no kabar ka jing long arsap Ban syakri Blei galong Gaba kemen naga jingim Henry ban syakri daga jinglong gaba arsap da lei U Blei mynsiem sngewbha para banget Hot da shisha ki brio kinamla ban yoi ga jing syakri arsap ka jongi Henry U Blei yoi namar U Blei yoi ga donot 1 Samuel kan riu nyo Blei yoi ga donot Bat kum tangin namla ban le arsap akabat jong Blei Ngin hapan wan kembangilong para banget daga jinglong skor daga jinglong coach daga jinglong kentang daga jing IT lot mat bat mynsiem bat ka ka bau Blei man yangi bangin wan na kabat jong Blei nrai daga jing arsap sya ka pertei ru manga baru Blei ru manga U Blei kwa ling bajur ka step abios go ya daga kubor Ka Ktien ga jong U Blei namaru de U Blei bakot ipi Tengin ya pai si uwei pat ubriu pat tau long ujiu uwei ni ki senran naga bau Jisu lokot yu ban long uwei ni ki apostol ringkat lembet ki wei pat ki kara arngut
Uni ulang ubala bot yo Jisu hakti hakjat. Ulang ubriu ubala yo i ki kamba ki bakrau ki bau try ulale ling baki lais nem shiteng ki ule don ringkat lem. Udai ubriu batray kamu treasure haga kam ga jong utray. Kajing long arsap pada menget. Kadai ka weipat kajing bam krun. Kabau Jisu ang sok ki badok aga mynsiem na ba jongki long ka himaki peneng baru Blei usi ya kajing long arsap aga jing im jong ikum ki breu. Uni pada menget. Uya bam sakramen ringkat lem bad utray. Baraga kelip mat ka bola dep ban bam sakramen. Ulami jentat. Ya ka ban let segi Pharisee, ban let segi Sadducee, ban let show chief priest, ban ya kren, ya ka ka ba uday ban pendap, ya ka ban dino you try. Kajing long arsap kadai kajing long krun para banget. Utau brio de jurast. O ya don ringkat lem. Haborok kiliang berki kap ringkat lem baru try. Henry o dino shiklip mat. Siar para banget bait changa. Ya kani ka jinglong ga babam krun, haga jing im jang ikum ki banget. Wat langi la persang ban syakri U Blei, ngidon kam ban duai U Blei baga ka jinglong, kan do kan dam no na ka jing im jangi, namar ka pop ka bapen bam krun ya ka jing im jangi. Baga ta ka jinglong arsap. Ka ka bajai ne ubrio. Ka ka baktang tam. Ka ba ulamat ka jing im. Kani ka jinglong para banget kan penskusi ya ka jingim jong pibat jong aro. Ladang ilalong kiba arsap agban syakri U Blei. Nakmat o ngirwai. Ngiro U Blei. Nrei Monday hadu Saturday. Ka jingim jongi buri tangu Blei utip bar yu i kwa ya pi pinam le arsap. Kum ta pai no U Blei. Pediang yu try ka jingim. Kabalai bat kabakado. Kabau Jisu kwa yang i bangin long gibadok. Namar ka jing rius pa agari ka mynsiem ka bangi don agari ka sngi bat ki por ki mamenta ka long bangi long ki briu ki bastat ban bishar ki iwei. Ka Bible ke to yoknes pralenong iwei do katwei. Ka de ka jingja ka bagi la yok ban kem ya ka wei ka briu kat bagadang klim para baget. Kini namar bagi sngau hok ilade. Kila walam hakamat jong utray. Bat kila ong kat kumkaan ke jong Moses. Habalalap ya ka briu bagala klim. Day ban lentem mau ya ka. Mepat me ong kumno. Oh para banget. Ngijunang man bishara ka jong jongi. Ngijukulat man bishara ilade para banget. Uba kumno bat ka kumno ngalong. Ngibishar yaw tay. Ngibishar ya kani. Ngibishar ya laga jong kapara. Ngibishar ya lo jong men. Ngibishar ya lagi jong ki bahayi ngasem ke jongi. Ngibishar ya lagi jong ki paramarjan ke jongi. Ngibishar aga jingat lenti jong jengem ka baman gaski bat ngiklat ya lade ka U Blei. Aga wei gaski un sa bishar ya ngi. Ka pop ka bapen bam krun para banget. Ban bishar brio. Ketika pap badayang ne bau Jisu yo i sok kibadok ka mynsiem kibadok hang ne kidai kiba bomdon ni kibateli kibasngor kibai ka babatam hakmat jong Blei kibawan daga donut ban sngoto mga day nong pop mga day ka nong pop ngamlong uba hok hakamat jong Blei ngala dono ya ka buram ka jong Blei namar ka Bible ka ong nababaro ngila le pop ngila do leno ka buram ka jong Blei rom layar pulai dan uba hok dan henry klet para banget ban yo i iwei haswa bangin yo i lade lara ka bakum ngini ka step ngap ini ka kubor U Blei kot ya pi para banget. Do pin dem bat pin duai kamat U Blei. Banong try ngayok snow ide ku kubor. Mekren hapot jonga ku ken rahat ngadon kam ya miling baju ya step. Ngan IT tamai no ilade. Oh ngaju bishari ki weipat. Ngatip te try baga por kan lap ba men sa bishari ka jengem jonga. Bat chenongan pai de ken rahat. Maap ya nga. U Blei un ai. Ya ka babatam. Ladagi kloy ban penrit. Bat ban pediang yu.
Dayang ni bau Jisu ai. Ya ka teaching ka jong. Suk ki baduk ka mynsiem. Na ba jong ki long ka hima ki beneng. U Blei ngurku. U Blei iarap. Na ka benta ka buram jong. Amen. Tungi doai. Ai ka buram shimi ko trai. Ka Ktien jame kan long ka bor ka basngap ari ba yo sngo ya ka. Melong ujo U Blei henin mentabat ki babam jukut. Bat me khot ling ba jadi ka kubor suk ki baduk aga mynsiem na ba jong ki long ka hima ki beneng. Ai ba ka step ka bangi yo sngo ya ka Ktien jang me ngin duk no aga mynsiem. Ngin amla na lade ko trai. Lem de ka Ktien jame kan kner aga ba jeliu jong ka dok not ba ka mynsiem. Ai bingin la ban shem ya me. Haga ba jeliu jong ka dok not ba ka mynsiem. Shem ya ka buram shalade. Maap iring kang ipalat ki babon ngi pensngo si ya me. Haga kyrteng jong U Jisu ngadwai.